Ka sorkar Assam ha ki khyndiat sngi ba la dep ka la thaw ïa kawei ka aiñ kaba la ai kyrteng Assam Healing Prevention of Evils Practice Bill 2024. Bad katei ka dei halor ka jingduwai blei lane ki jingduwai jong u briew na ka bynta ka koit ka khiah, ka kamai kajih bad ka longbriew manbriew. Bad katei ka dei kaba ki riewngeit Khristan ki ju duwai man la ka sngi. Bad kam dei tang kata, wat kiwei ki jait niam ruh ki ju duwai phirat ban ai nguh ai dem ïa U Blei Trai Kynrad ha la ka jong ka jong ka rukom ba ki ngeit. Bad ngi hap ruh ban sngewthuh hangne ba ka jingduwai jong u briew kam dei satia ïa kaei kaba paw ha pyrthei, hynrei ka dei ïa u nongbuh nongthaw uba la ïai bat, uba la dap lut ha bneng bad ha khyndew ruh. Kane ka aiñ jong ka sorkar Assam kam dei satia ka aiñ jong ka tip briew tip blei, hynrei ka dei ka aiñ thombor kaba thmu sha jngai bah ban pynduh jait ïa ki kam shakri blei jong ki Khristan, ki Muslim kiba don ha ka niam tynrai kum ka seng Khasi, Seiñ Raij, namar ba kine baroh ki don ïa kawei ka jingngeit bad kata ka long ba ki duwai ïa U Blei Trai Kynrad nongbuh nongthaw. Bad lada ki duwai ha ïing mane, ki duwai ha ki duwan bapher bapher, ki leh niam da ki jingkñia ba bun rukom, hynrei kitei ki dei ki dak kiba paw shabar. Katba ka jingthmu ka long ban ïakren hapdeng u nongthaw bad u khun bynriew. Katei ka aiñ khyllah jong ka sorkar Assam lada kan treikam, kumta kan khan lut ïa ki jingïaseng, ki jingïalum ïalang, namar ba ha ki jaka pynlong jingïalang kin don beit ki jingduwai bad ki jingai nguh ai dem bad kumjuh ki jingduwai ïa ka koit ka khiah lane ka khiah krat ka khiah stang jong u khun bynriew. Ka la dei namar kata ïa ki riew laitluid ha ka pyrkhat pyrdaiñ ba kin ïeng rangbah ban pyrshah ïa katei ka aiñ, namar ba ka dei ka aiñ kaba tukla haduh ka jingsngew ba kynja mynsiem jong u briew shimet, lane kaba dei kawei na ki lad ba u bynriew u ïakren bad U Blei ha ka jingïadei bad ka jinglong jingman jong u shimet shimet. Ka Article 25 bad 26 jong ka Riti Synshar ri ka kren shai ba uno uno u briew u lah ban ngeit lane ban kren bad ban ïalap ïa ka niam kaba u ngeit. Katba lada shim ïa katei ka aiñ thymmai jong ka sorkar Assam, ka pyni ba ka long pyrshah ïa katei ka aiñ kaba buhti da ka Riti Synshar jong ka ri, bad ka dei namar kata ba ka dei ban ïaleh pyrshah ïa kitei ki kam pynshit da kano kano ka kynhun saiñ pyrthei. Ngin dang ïa peit ïa kaei kaba ap shakhmat, hynrei katei ka aiñ jong ka sorkar BJP hapoh jylla Assam kan khang lut ïa ki riewngeit ïa ka niam tynrai, ka niam Khristan, bad kitei ki hap ban wan phai sha ka ri Khasi na ka bynta ba kin ïoh ban shakri blei laitluid.